ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kaseng kinong tre yeng breu ya kabalatip kum ke Domestic Workers Movement, kaseng kinong de madan ke MGS PHS VA, kathma urang li juki, harengkat ke jinge tre lang bar ke Social Accountability Forum for Action and Research, kin penlong ye ke jing bishar paj ba halor ke jing pentre kam ye ke jing rap pisa, jong ke sorkar jella ye kinong tre nong belas ngi, ya kabalatip kum ke Chief Minister's Relief Against Wage Loss, hakapor baka khlam COVID-19, kabalong 8,000 sispa tingka, nagabenta ki nong tres ngi bat san hajar tingka nagabenta ki babala misteri ki bala penrung kerteng ha ka BOCW. Kani ka jing bishar paj ba akan sedang nado kapor shipau baje menstep ha ka shipau terik upnai nokpra arajar arpuway ha Cathedral Hall laj umkra Shillong. Kinong isim benta hakani ke jing bishar paj ba ki kinthop ya Justice Madan J. Lokur unong bishar bala song thai jong ka ying bishar Supreme Court of India u Ambassador Barim jong kari India u ba Rudy Warjari ka chairperson bala song thai jong ka Meghalaya Commission for Child Rights ka kong Mina Kharkungor ka Social Development Consultant Meghalaya Society for Social Audit and Transparency ka kong IT Nora Mirthong badu Reverend Kersoy Bor Perto unlong unong penya ya kajing bishar. Kajing temu jong kani kajing bishar paj ba kalong ban tip bat ban thau ye kilat kilenti kumno ban weng ye kijing ha kajing pentrai kam ye kani ka scheme jing era pisa jong ka sarkar namar kajing ye kendo jing jong kinong bela ha ka pentrai kam ya kani ka scheme. Kumlei pi baro kumba pi tip ba hapdeng jong kani kajing len shop jong kani ka klam nadu usnem 8,000 arpau haba ka sarkar kala khot ka jingkhang dam ka baning kong kala penbenaru ba akan ai kita kilat jingerap syakinong bela da ka ba ki penrungi ki keteng ki jongki lengba ka phone lani kila banit ai ya ka labor department lani lengba ki WhatsApp ba ki thep ki keteng ki jongki ba ka sarkar kan pha kata ka jingerap pisa na ka benta ki nong bela te bat ya kani ka scheme la phia ru ki ar benta kata ka wage loss ka balong 8,000 shispa na ka benta ki nongbela ki batre ki we ki jat kam bat san hajar tangka pat na ka benta ki tu ki nongbela ki ba la register yala di hapo ka Meghalaya Construction Workers Welfare Board poka BOCW te hakabaya dai bat kading yo iba ki babun kila shim kia kila register ila dira ka paki phone lani kila pha WhatsApp chikitu ki number ki baka sarkar kala plan badru ki don ki bala register lang baki shnong donru ki bala register lang baki union ba pher te hakabe dai bat kani ngi khmilanti namar ba yakani kamshim ladan ganu ga jingdawa na do ningkong ki patba ba ngi dawa ga jingerap no ka sarkar hande ka sarkar ka bawan shakmat banong bangin ai ga jingerap shaki patba phila ban ya apply la di bani thep kerteng na ga banta kani ka baso thamula pada kalong ba hadien ba ki patba kila ya thep ki kerteng gi jongki ngi shamba bon apdeng jongki ki khlamyo la dadon gi bayo ru le se ki yo tang khandiat ki yo shitang la ni ki yo nyospa la di ki yo khat sauspa tengi aware phi halor kadi ka benta namar ba lese ho banai August kala dan gajing yakhi ka bangina le banya kandu re principal secretary bat ba kila kularu kila banshim khia halor kani ka benta re head umenta ngi ba kamdan kandu ka jubab na kalyang ka sarkar tengi aware phi baro kinong bala nadu kinong bala yeng hadu kinong ni madan kinong nya taxi lani kinong bela misteri baro ki bela apply kini ka scheme bat ki ba klamyo ya ka benta ka jongphi ka sarkar kala kulan ni khot e phi sha ka jingelang pat ba lani ka public hearing ka bangin sa penlong ha ka shipau tarik mentau benhai hapo cathedral hall lani ka hall jong ka yeng mani ba halaim khra nadu ka por shipau buji minstep ka public hearing ka dai ka jing bisha jong ki pat ba halor ka rukom tre kam jong ka sarkar bat barok mangi we pi we ni don hok ban bu jing kli bat ban put din
ya ka sarkar halor kinu scheme bat kani ka kenti ka de tuk ar pawai spa bat san hajar ka baki kular man shim snam rangi tip pak mi bon ki kan ram bon ki baklam yo bon baklam mi teng ngin ai persang bon ki la ban ben bai hendrai ka lang don hi ka jing sa teng bat de na ka de ka da menta bangin khot ki pai ba ban one eye testimony ne ban kran hakmat kani ka panel bat ka de ka independent panel ka ba mut ba kini priyo kim sha alyang ne no na makim de kinong mikmat ki seng halang kim de kinong mikmat ka sarkar ya kani ka panel khle da I justice madan lokur ibade I nong bishar jongka yang shari ba he tam hari India Supreme Court ibala retire indon lang iba rudi wajri ibade I officer bashit mi khmat na banta ka India shaki ri baper indon ikong mina khar kumar ibaju dei ha Child Rights Commission ikong IT merthong I Pastor Kersoy board pertu but in nikhil de ibala pau nam bha kumu brio ba tray ba ki pai ba Rajasthan tengi kantu ye piwe ban shim gani ka kapu na marka surjong pi ka long kong san ni hap ban hold the government accountable. That is why we're holding this public hearing. It's a very good independent panel headed by Justice Madan Lokur, and we hope that finally that COVID ex gratia, which was promised last year, will be sorted out and the last person will receive this money, which is their right. Menta nila khotru ya ki Department Sarkar repair. Nadu Chief Secretary Badru Kaliwa Department namar bakir ki don hok ban batai ba balai ka deko haro kan ni ka kom kam bat ni Carmen bakin shim khia ya kan ni ka kam bakin num randen bakin num re bat bakin shim bahaka sanchar pat bahi kadai kan ni ka jinya kran na ka dialogue between the government and the people, which will help us hold governments accountable and which will help us to secure entitlements and rights. Kani ka public hearing kan long ha kani ka sni tho deng ka ban wan ka ta ship ho tarik December ha ka Cathedral Hall ka badon hangte ha yim mini ba Catholic ha la yam khra na do ship ho Westminster tingia where ni kerpat e phi ba phin wan ban shim ban ta lang ha kani ka public hearing but la pi don ki no ki jing kli pila ban phone yang I pha ki message ling ba ki social media platform khanang ba ngin yo e shem ha ka ship ho tarik ba ngin yo e pen bet ki e bero